Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Ka Hezbollah kabare ka kan hunle no Muslim ha Middle East kala kambak la don kuti ban siat parat lais pa arpho ki rocket ya ka Israel da ka bak thong ya khatwe ki jaka spy kum ka jingkebut ka banengkong ya ka jingpenyap jong ka Israel ki unong yalam ubah kli jong ki Hamas ha Beirut ha uni benai baladem ha ka jingjubab ya ka Hezbollah ki spy Israel kala khwit persya ya ka Lebanon da ki namding la ki rocket kane ka jingyak khwit markeliang hapdeng ka Hezbollah bat ka Israel kelas dang nadu ka nyotarik Oktober ar hajar ar polai hadin baki Hamas lane ki Hezbollah kila hirtma ya ka Israel Presiden jong ka US Joe Biden ulama ham ya kane ka jingja hadin baka Hezbollah kebalaya don ketilang bat ka Iran kelas siat panat lais pa ar hoteli ki namding ya ka Israel bat ka Israel haka jingkput kala kerwit namding ya ka Lebanon ka White House kala ong ba Joe Biden ulaya kren bat ka kanhun spy US bat ki he sarkar jong ka US laong ba kilaya kren bat ki he sarkar na Israel halor ka jinyakan at ka bakraw jong ka Israel bat ka Hezbollah Defense Minister jong ka Israel Yoav Gallant ulaya tay bat Defense Minister ka US Lloyd Austin hadin ba ki spy Israel kala kerwit roket ha Lebanon kenang ban khanglat ya ka jingktong jong ka Hezbollah ya ka Israel